Tongin ya sengap hang ni ko perlok perajor ya ka jingkren jong kini ki riu shampang jong ka ribat ka jat ben riu yanu pisngo ham bat bu ka jingkali manu papakla ka jingkren jong papol nang ni kalong ba Ukraine shapang ka hiar ka sanshar khadar dailing ba ka jing job jong ka tokat ne ngut ki MLE ki bakwa ya ka jing kwan mentoy ya ka spa shimat Henry ke jing keren jong iba arden ikeren sepang ka jing jong keri bat ka jait ben riu ikeren sepang ban pensutu ingi ki paiba kunu bangin jiet ye ki briu ban pha saying dorbar thau ai kumbang ada tenteng ka don ka jing duna ka jing ka gap ka bahek ba ka hapreng ka jing don nangilam jungi kum ka jait ben riu kasih pernah akan ni ka ini ki keliat snem ke bangi iba bat ka wei na ki dau jong kani kade kani ka ba laban on ba la corporatize la penlong ya ka san partai tangkum ka wei ka lat ba ki rishmet rengkat bat ki jeli ki jong ki laban don sau san ngut ki penlong ka wei ka corporation ke business entity but ke jing don kam jong ke sensia khadar ke herno shedin kawan no shwa ka interest jong ke khai pateng jong ke jing pen hespa jong ki katu kat ni ki rushime Islamic revolution bali na ai jimut pangi don kam revolution bar menjol Islamic revolution ta dan di bawah nga shnu ja to ba len ta revolution mo ngini mi pe ni habban pe ya ka jet revolution ni haban pension ngum mi ki jeki na ru ki 79 da kum no ki mi ki jeki kum no ki kru ki jeki kum no ko la do nong yap ki simri mo ka kta ya ki samra ki bon ki ba kta ka puri puthi la kta ki nong re kta to ki jing mi ki jing do nong ki ba kra na ki jeki mo ki mi tan ki ta ka jing da wa jing ni kam poi bat ni ba ka jeki ki jing ka long teng ki kru to ka to ni ja ni ta tha no te ke ai ka ba ni kwa ling ba ka revolution Kasenja ngomong ngikwa banda pen sutu balingi don kami revolution. Moda po briu yeshim matani udah sutu plan ka don kam. Kam dei banong da kaba shongship. Hakapor ji no mikmat. Namar mentana pen gini ki pai ba ki pemi ngatai ki pun ki badan haki seng sai pathai ko per. Kendan ki badan haki seng kongres kendan badan po KNPP kendan badan di UDP kendan badan po ka HSPDP mo hak po PDF. Kini ki mi lang bani percaya ke sarkar. Telada u duhat jong ka PDF umi wong bagani ka sarkar ka fil. Ula perkhat na mildi budi khot ko PDF ula kren em ko parti lali ong na mi kilira jumu kani ka papaklang nim kersan si pi nda kita ka jiki parti juki ka dalla ka jong ka jiki jabru juki ka dalla ka jong ti kan po isnu sino ti ka bomor baki pada ka pan pinchong ngrim mo ka pan nama ka ibus musi ka ong ban nadu ban yo ai la ka jong ka jala de tang hami gale ba mu judon ka anti incumbency kam judon ka sur jong pai ba ka ban ong mi don kam ban ong ajin kalano ha ka senja khara Habai ki pin kan mau balik ke mi ke khnam tongan poi share shik PDM balik ke mi ke PDM kadang ki ki ke bakom gini kasar kam sa poi ke jing yap ki sama ha bakom ke mi ke ki samar bagang angin don kam no ki bri jom pa po assembly mo seng no ka kami ke PDM kan pa ba pun jo laingut kam di ke jing kala kada ke jing job jar khat de si briu baki pai ba na ka to kodong kila imon lupa yo tiket na ka PDM mu job pa ja khnam kabumi hau arajar lai mo kani rodin di jing ki bobun tela surun kambar kini ki samaju ki di ban roh po assembly ban yasa tene bu pli ba polo le to ngar mo jom kata kam ni ki jingkala pi kami is PDF last mo margani kanu mo jo PDF sa ya ke jinglong brio teng kini ki nongelam haba kimyo eka ba ki kwa ne si mo ya kata ka jingksan ka bakhan kalau bandam ka jinglong no mensim dia mensim kerja beli juga bang iseng tu orang buat kalau bandam bakal kalin dia ti tentang ka jinglong beli pim la balin kata mo ka jinglong beli kadang ka jingsong no mensim buat ngam tar tentang asu no mensim pe kerja beli juga bi mate sino po tentang ka passion nam ta ka election kam ta don than nomor ba hape yu pai ba te tengah so ki pai ba ji ki don kam ni ji penchai ki don kam ni ji pesutu ni na pan penchai ki pai ba bali phi mi shagre ke ji mi de ke ji so ka tu ki mi de ki phawa jar habe ki ILP
dang don apa gitu ki pai ba ki ba ong no ILP no ras ndai ki dang kli ba kamu dia dang tengho bat ki bri ki ba wo kim tim ya ki ka ILP ki hi nak kata kata ni don kam ya ka jim perso ki pai ba nak kang ngin hapan perso thu sha ki pai ba ka chong hani ki pai ba kini ki no bi khmat ki benyu ba perston mo kon long hi ba perston no bali di pai ba puji ne ki la ban benyu no ki no bi khmat man ta ni ben ko ki ten ri manu ba pelong no bi khmat ki dah kan ugaling tinggi ni je no mikma telah lagi pai ba kim pat pai sele dia ni hapan so thu ngang so kala dei ka poring ni kum ka jam ri na ru ki pai ba yang ni lang baru kum ka jam ri bangin tip no ialah ka jong jing duna ki jitot ki bangi don ngin pen klan ni ki jitot ngin pen bet ki ta ki jing duna ni sai bet ke chui mentang ni stang dan mo kum ka jam ri ni nang ban no ki wei pat ki jam ri ha bagi ke no jing ni klet bangi long ka dau bangi ko bagi long shwaman shwa ki wa chwe ka dau ha bagi ke jing kata ke dau yin ka dau ba ni hapet mata ngang i bala ni bisa bang ni lap kambun ke dika dau jini ke pulang ni ngin nongkom ni tere upa ba la sutu plan mata ka kong sa ne ka ni de banang ban jit mi khama